Ko blay shibun perlok ba pilak page ya kena ke channel. Kidan ki beriu ki ba keren ben yengi ki Kristan. Abangi rakhe ya kasngi Christmas. Ki ong bangi rakhe Christmas. Lakum kito ki beriu ki ba mane blay tau. Ha ki por ki ba men shua. Parlok pipi sngau kumno ya kene sa komen. Mentah ngin yok men ya pai ban ngai katu kene ki benta ki ba ki beriu ki keren ben. Bat ki ben yengi bangi rakhe ya kasngi Christmas. Ki ong ngi rakhe ya ke kabam dan jing tho namar bak arpusan terik kam dan jing tho ha ka Bible kumta ki ong bangi ngila mane kurmar yau blay lane ngila mane thala yau blay lakum ba mane gitu ki ba mane ya ki blay thau chongki harai ke bang akwa man ong kalong kumne ha Bible ki tho ya kata ka jing kha yau Jisu kadan ha ka gospel jong Matius bat ha kiwe ru kamdei kabam dan jing tho gumba ong maki ho ya ka terik shem la tho harai ka ka banga kwa ban ong ta ka basuk nginam ya page ya kita ki history ane ya kita kiwe da ka basuk ngakwa ban ong kanu ka sngiru ka dei ka sngi ka bau blai hiu la thau amdei ba thau gini kinong keren ben la ne kinong ben yangi u thau hiu blai jongi kumjuru ka jing rakhe bat gajing pelong ya Christmas hak arab santerik kadai dah gajing ya penbaik jong kita kibala pule benia ya ka Bible nadu kipor kibamen shua habala don gajing penbaik ngangai kila sngau thu hi ya ke kabadan kam at ngakwa on pensyai ya pi ki para bengai kalong kumne nada don bakeren ben ya kata ka sengiru ke bangi ngitip pat naka Bible baki barok kidai kibau blai ula pelong badula thau nadu kasngi ka banengkong hadu kasngi ka baar balai basau basan bat nriu bat bahnyo kidei kisngi hi ki bau blai ula thau kimdei ki ba thau da ki wei pat ki blai kumtangi don hok ban mane yo blai la kanu ko sngiru idan ki ba keren ben bangi ya khawai ngi ya bamdo ha ka to kasngi Christmas ngi kum kadak ka jing kemen ya ka jing wan long priu utrai Jisu ubalong nong penim jongi ngi sngo kemen bat habangi kemen ngi yabam gijing yabam khawai hapo ki balang shnong jongi bat hapo ki sijing ki sem ki jongi namar ngi ngem bah bangi bamdo kan pensniu yangi ngi ngem bah gijing bamdo kan keta ya kata gijing yade jongi baru belai kumta kum kadak gijing kemen ngi bam ngi khawai hagas ngi Christmas oh kidan susu ki bawaan nia nakapta gijing ais ngau bha jongi Syaki wei pat ki parlok ki ong ni ais ngom ha reu baduk usah hiu baduk ha bakut ni ais ngom ha ta hekine ki por Bible ru ka tho bagi riustat nari mingi ki wan anda ki lapoi show Jisu ki ai ki jing ais ngom ha hu amut ka jing ais ngom ha kadei ka bakordor kumta la tho ya ka ha ka Bible kumta ngiru ngimngei ba ka jing ais ngom ha syaki parlok ba syaki wei pat ki badan kam kata ka jing ais ngom ha ngem bakata ka jing ai sngom pha ka sniu kumbanget maki bat kane kamdei ka kam bangi le niam ladang ngem yo ngem ai ladang yo ngi ai susu ki keren ki ong ba ka jing penriam ane ka jing penbej ha ka sngi Christmas kala long thikum kata masa jong ki wei pat parlok hatu ban penriam ban penbej ya ki jing ki sem ya ki shnong ki thau hatu ka dei ka kam ga basniu sa komen ngi ngem ba ka jing periam penbej lane ka jing pen internet ya ki snong ki thau kandai ka kam ga basniu kumta kum kadak ka jing kemen ba ka jing ngom pha khamtam ha ka por Christmas bunsin ngi shaile ya kane ha ka por Christmas o ki ong ngi thit ki riam ki bej ki ba internet ki banang thamai ha ka por Christmas ngi pen khamnya ya ki yeu ki hat ki don ki bang komputeru an re ngi pat ngi nge ba ban riam ban bej ban pen internet ya kamet ka pharu kamdei ka kamu basniu te kumta ngim dan ka no ka jing ngausi bangin riam ngin baik lane ngin pen internet ya la deru perlok habang keren ni kene video ngamut ban penmong ya no are nga kwa tang ban pensyai ya ki parlok baki namdu jing kermen habawan ki nong keren ki ba keren live hojait na hamta ka jinget ka jongi ngi hangne hari jongi ngi don la ka jong ka jinget dan ki banget kumto kai ke badon kam kalang bangin ya buram keliang ya ke jinget jong ki wei amdei ban ya perem ya ki wei pat klem datip ya ke baki ki ngai super rem la ke perem
tang ban yo ban pau nam ya lade hakaniam ngis ngau thu bangim la ban batai ya ke kabade jong ki we kumta nadangi ko ban pensyai ru ngine ban pensyai hakata karukom kabade amda ka bakran ben ya ki we markaniam hikade ke kabau briu ungej badu kwa bandon ka jing yadai badu blay ku blay sibun perlok bapila pe ya kene ka video ngesai kendu pat hakawai pat ka video